ki ha Delhi ka don. Hynrei wat baroh kawei ka New Delhi, baroh ka Old Delhi ruh ym don wat tang shi inshi ruh ïa office jong ka party. Kata ka dei ba sngewsih. To phai sha kaba hynriew, ba kata ka party kaba ïeng u Bah Duh Prestone mynta ban pynshai. Kata ka dei ka NPP, nga dei ïathuh ïa phi. Sngewbha, kito kiba ju poi sha Delhi, sa leit khnang ngan ïathuh ïa phi ka address ruh. Kata ka jaka kaba ngi ong ha New Delhi, North Avenue, ka don ka office jong ka party NPP kaba heh bha. Hangta ka don ruh ka dur ka dar ka signboard kaba heh bha. Ki nongïalam naduh u Conrad Sangma, u Bah Duh Prestone bad kiwei kiwei don kynjrareng hangtei. Haba tang hangta shuwa ruh la biang ong ma ju kren. Tang hangta shuwa te. Ko kiwei pat ki party, phi don ne em te ka office hangtei? Ngi phi tip ka sorkar India ka la rai hapoh North Avenue bad ngi plie ïa kata ka office, kam ïathuh ïa phi ki paidbah ba ïeit ba phim tip. Ïoh kumno kumno phi donkam ha ki bynta kiba ïadei bad ki jingdonkam jong phi shimet, ka jingïarap lehse ha kaba ïaleit sha hospital, lane kiba phi kynduh jingeh ha ka lain jong ka leit pule puthi, ki khun ki kti ki jong phi, katei ka party office jong ngi hangtei ka plie ban ïarap lem ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. Kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, ngi buh ïa ki nongtrei. Phi tip ne phim tip, mynshem snem kato ka election MLA kaba ngi ïaleh, don uwei u rangbah uba naduh ba ngi ïaleh election nyngkong ma u 2003, u bym ju kyrshan ïa nga nangtei da pun u sra constituency. Hynrei mynshem snem kaba nga kyndit namar u dei u riew rangbah, u riew don burom bad uba ju kyrshan beit ruh ïa ka party Riewlum. Ha kawei ka sngi u wan ïakynduh ïa nga, ko Bah Duh Prestone, u ong, mynta ka kynti nga la rai ban wan kyrshan ïa phi. Namar don kawei ka daw bah ka daw san, sngap ha. Don kawei ka daw bah ka daw san kaba pynlong ïa nga ba ha ka term kaba san ka jong phi nga kwah ban ïa kyrshan lang, ban nang pynkhlaiñ ïa ka kyrpeng ka jong phi, bad ban pynkhlaiñ ruh ïa ka party jong phi, kata kaba ngi ong ka party NPP. Te nga sngap ïa ka jingïathuhkhana, ïa ka jingphla shem mynsiem uta u rangbah, ngan ïathuh ïa phi. U ong kumno? Phi tip Bah Duh, ha kawei ka sngi, namar nga leit bad ka khun jong nga ban phah sumar ha Delhi, ka bam por da ki ar bnai tam hap sumar hangtei ha Delhi. Te u ong, hadien ba ka khun jong nga ka la kham shait kham khlaiñ, nga mih kai ha kawei ka janmiet, namar thait ban shu shong hostel, thait ban shong sah hangne hapoh Meghalaya House. U ong, nga mih, nga shim kata ka taxi, nga ïaid kai kylleng sawdong jong ka Delhi. Ha kata ka khyllipmat, u ong, ynda nga poi kynsan kynsan hangta ha North Avenue, New Delhi, kumno re kumno, u ong, nga kum ïaid lyngba na ka party office kaba thoh NPP, kaba don ka dur jong phi ruh hangta, nga phah sangeh ïa u driver. Uta u driver u kyndit, balei une u malik lane u rangbah u phah sangeh. U ong, sangeh, sangeh. Te u shu pisa noh. Nangta u hiar noh syndon, u rung ha kata ka party office jong ngi. Bad u ong, ynda la mih na kata ka party office, u ong, katta bnai nga la sah ha Delhi, nga uba ïeit palat ïa ka party Riewlum, nga uba ïeit palat ïa ka party trai ri, nga ïaid kylleng sawdong jong ka Delhi, wat tang ïa uwei u maw rishot U Kolong ngam ïohi ban thoh hangno hangno ruh ïa ka kyrteng jong kano kano ka parti ruh nangne na Meghalaya, lait noh ka parti NPP. Hi kata te ka thoh ba dei ka parti NPP ka National Party. Ka dur ka jong u Conrad Sangma uba long Chief Minister, ka dur jong u Bah Prestone uba long Deputy Chief Minister, u ong nga jaw ummat jrup da kaba kmen, da kaba sngewkhlaiñ, da kaba sngewsarong. Balei u ong nga sngewsarong? Poi ha Delhi nga ong phi ka pyrthei ba ai jylla Meghalaya jong ngi barit. Hynrei ko parti NPP phi pyndon burom ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya. Te na kata ka daw mynshem stem u ong kato ka la biang. Ngan ai ka jingkyrshan kaba pura ïa phi Bah Prestone. Nga duwai ba ka parti NPP kan nang kiew irat shajrong. Khnang ba kito ki nongïalam hangtai ha Delhi ruh kin ïa burom lem ïa ngi shane. Kata. Katba hangne pat ani ka ïakren ba heh. Hangne ta ani shu hapra shu hapra. Poi tang hangtei cross ïa ka Khanapara. Sngap jar. Ym dei ba nga kwah ban kynthoh ïano ïano. Hynrei ka dei ka jingshisha.